Baroh i briew ki don ïa ka mobile, ki don ïa ka internet. Tang ba paralok, ani mobile ba phi don bad ani internet ym dei re tang ban use ïa ka WhatsApp, Instagram bad Facebook ban scroll ïa ka reel. Da kani hi mobile bad da kani internet ba phi don, phi lah ban kmai pisa. Hooid, phi lah ban kmai active income ruh, phi lah ban kmai passive income ruh, phi lah ban kmai. Te ba hita, lada phi don ïa kani mobile, lada phi don ïa kani internet, use ïa kani ban kmai pisa online. Namar lada phi trei bylla ruh, hooid, trei bylla ruh, trei online ruh, double phi donkam ban trei ban kmai pisa online. Lada phi dei, lada phi trei bylla ruh paralok, ita jingtrei jong phi sngewbha ban trei. Namar inu inu i jingtrei ruh paralok ym dei re ba rit. Lada ki ai phi 50, lada ki ai phi 100, lada ki ai phi 200, lada ki ai phi 300 ruh phi donkam ban trei. Hooid paralok, kata dei reality ata. Namar lada phi trei bylla, phin ïoh ïa kata experience trei, jingtrei bylla ruh ym dei re ba suk. Tang ba lada kam dei re ba suk ruh phin ïoh ïa ka experience. Kane sngi paralok, lada phi leit shaei shaei ruh, lada phi leit shaei shaei ruh, awei donkam ba experience. Ne lada phi trei ïong bnai ruh, phi trei shi bnai phi ïoh 10,000, phi ïoh 8,000, phi ïoh 11,000 ruh, phi donkam ban trei. Kin pyntrei phi kum u ksew beit. Hooid paralok, kin pyntrei phi kum u ksew beit tang ba phi donkam ban trei. Kane ka pyrthei ka long kumtai, namar pait, lada nga ong phi, ka pisa ka donkam bha, phi ngait ne em? Phin ngait beit. Lada phim ngait, leit kai ar bnai khlem don pisa. Phim don pisa re ha phi tang shi tyngka ruh, phi leit kai, mano ba pait ïa phi? Ym don re briew ba pait ïa phi. Ba ita a pisa ruh donkam bha ban im ha pyrthei, plus experience ruh donkam bha ban kmai ïa pisa. Te ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kane kawei application ba phi lah ban kmai pisa lada phi ai por, lada phi complete i task te phi lah ban kmai pisa. Ym dei re da kane application phi shu log in ne shu register te phi lah ban kmai. Phi donkam ban complete i task te phi lah ban kmai. Withdraw paralok, 100% withdraw phin ïoh. Ngan pyni ïa phi ïa ka jing withdraw, katno minute ka pisa lada ngi withdraw kan poi ha bank jong ngi. Hooid, ka pisa kan poi, tang ba phi donkam ban tip lada nga withdraw ka pisa ka poi ne em. The first of all ngan dei ïa u, phi la ïohi ni mobile screen jong nga, te pait. Kyrteng jong u app paralok dei M Reward, pait. Une dei M Reward, mynshuwa ruh nga la shna video. Awei nga sngewtynnat da une M Reward paralok. Da une M Reward lada phi withdraw pisa nong paralok, hapoh 1 second ka pisa kan poi ha bank jong phi. Phim ngait re, ap. Ngan click hangne ha M Reward mynta. Lada nga click hangne M Reward kan pyni kumne. Lada phi join ïa kane M Reward first time, ha description jong nga paralok don a link. Hooid, don a link, shu ñion hato link, lada phi ñion hato link kan redirect phi ha kane Play Store. Phi tip em Play Store, ha Play Store shu install ïa une M Reward app. Peit ngan pyni biang ïa phi. Ine dei logo jong u app. Shu install ïa une M Reward. Lada phi la dep install, register da ka Google account jong phi. Te accept ïa ki term and condition, lai reject re, lada ki ong ei ei ruh phi donkam ban allow. Te lada phi allow em, te kan pyni phi kumne, te peit hangne earn, phi lah ban kmai nang ba survey, phi lah ban kmai nang ba playtime game, phi lah ban kmai nang ba ludo battles, phi lah ban kmai nang ba refer and earn ruh. Te sa awei phi lah ban kmai nang ba app task, phi donkam ban complete task ban kmai pisa. Sa awei survey offer ruh don, watch video ruh don, lada phi peit ïa ka video ruh phi lah ban kmai, plus daily leaderboard. Hangne daily leaderboard paralok, lada phi khyndai kai game, lada phi kmai point shibun te, da ni ruh phi lah, peit lada nga click em peit. 3 lak prize pool. 3 lak mut ha kane application lada phi don 10,000 coin phin ïoh 100 tyngka mo. Te first of all ngan click hangne reward, peit mynta nga don hangne reward. Te lada phi peit hajrong doh ine em paralok nga don coin katno, 4,739 tyngka. Te lada nga peit 4,000 mut katno nga lah ban withdraw. 10 tyngka ruh nga lah ban withdraw, 25 tyngka ruh nga lah ban withdraw. Te ngan leh ïa u paralok mynta ngan withdraw ine 25 tyngka. Namar hangne 2,678 coin nga donkam, te hangne nga don 4,000. Ban withdraw 100 tyngka nga donkam katno, nga donkam 10,000 coin, tang ba ngam don 10,000 coin. Te mynta ngan click hangne. Te paralok lada nga click hangne kan pyni phi kumne, te peit hangne ka thoh enter UPI ID. Paralok peit, lada phi enter ïa ka UPI ID, sngewbha enter da ka UPI ID jong phi ha kane ha Paytm. Lai enter re da ka Google Pay ne da ka PhonePe. Balei nga ong phi namar da Google Pay bad da PhonePe lada phi enter ïa ka UPI em phin ïoh re ïa ka notification. Tang ba lada phi enter da kane ïa UPI jong Paytm phin ïohi ïa kata notification peit. Mynta ngan pyni ïa phi kata notification to peit. Mynta hangne nga la ai ïa ka UPI ID jong nga, te mynta ngan click hangne submit request. Te lada nga click hangne submit request ka ong confirm detail, hangne don hangne ïa UPI ID jong nga, mynta ngan click hangne confirm. Te lada nga click hangne confirm, hangne ka thoh request submitted successfully, 25 rupees UPI cash within 48 hours. Ka ong 48 kynta em, te ngan click hangne okay. Te peit ka ong 48 kynta dang ba mar click nga okay, ka pisa la poi ha bank jong nga. Ngan pyni ïa phi, ngan pynhiar hangne shapoh, da peit hangne. Dear customer, your account is credited with rupees 25 rupees. Te peit hangne MoneyPay redeem request of rupees 25 rupees just paid. Mut hangne ka pisa ka la poi hangne ha bank jong nga, nga la pyni ïa phi hangne dei ïa proof mo. Ka shim tang shi second ban poi ïa pisa. Te mynta ngan leit back, mynta ngan leit hangne em. Da peit paralok. Lada phi install ïa une u M Reward app first time, phi donkam ban click hangne play time game. Namar balei phi donkam ban click hangne play time game? First time paralok, ine ludos, ine refer and earn, ine app task, ine survey offer em, ine baroh kin lock. Te ban unlock ine paralok phi donkam ban click hangne play time. Lada phi click hangne play time paralok peit, ha jong nga ka pyni direct kumne. Hangne don i game em, peit lada ka thoh kumne shu click hangne let's play. Te peit, lada phi click haduh first time kan ong ïa phi allow permission ban ai kata game ha kane ha catalog ine, phi ine catalog, hangne catalog ban allow em ka ong ïa phi. Te phi donkam ban click haduh play game. Te lada phi click haduh play game kan pan ïa ka permission, phi donkam ban allow, phi donkam ban leit ha setting, te phi donkam ban turn on ïa utu notification ruh. Lada phi la dep paralok kan pyni ïa phi kumne. Te hangne first phi donkam ban khyndai kai ïa kane game. Te ban khyndai kai ïa kane game phi donkam ban install ïa kane game peit. Hangne ka ai phi 112 coin. Hapoh 1 minute kan ai phi 112 coin. Te total phin ïoh shi 2894 coin. Te mut 25 tyngka phi lah. 25 tyngka phi lah ban ïoh da kane ïa hangne play now game ka thoh hangne. Te phi donkam ban click hangne, shu click hangne play now. Lada phi click hangne play now em, directly kan wanrah ïa phi hangne ha Play Store. Te phi donkam ban install ïa une app. Lada phi la dep install ïa une app paralok, phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban khyndai kai ïa une app. Ym dei re ha kane ha, hangne M Reward app, ym dei re hangne. Une u app em, une ba nga pyni ïa phi. Lada phi la dep install, te une u app un don hangne ha mobile screen jong phi hangne un don. Te phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban ñion haduh app, te phi donkam ban ai por. Namar ka la pyni haduh em, lada phi, peit ngan click hangne more, lada nga click hangne more, peit hangne ka ong play 1 minute phin ïoh 46 coin, play 1 minute phin ïoh 46 coin, 2 minute 48, 2 minute 52, kumne phi don, 1 minute, 2 minute, 3 minute kumta, phi donkam ban khyndai kai te phin ïoh coin. Te lada phi la dep ïoh coin te ine shapoh kin unlock. Te lada ki ine shapoh kin unlock phi lah ban refer ïa paralok jong phi, ban refer ïa paralok jong phi paralok shu click hangne invite, te copy ine link, phi ine link, shu click hangne te copy ine link. Lada phi la dep copy ine link paralok ban ïoh ïa kane 250 coin phin ïoh lada phi refer uwei u bru. Te uta u bru ba phi refer u donkam ban complete uwei task. Kumno ban complete task, u donkam ban install ïa une app, lada la dep install u donkam ban khyndai kai ïa kane play time game. Lada u khyndai kai ine play time game te phin ïoh ïa kata 250 coin. Te lada phi lah khyndai kai duh game, te leit shapoh duh. Lada phi kwah phi lah ban peit ine watch video ruh. Te shu click hangne app task. Lada phi click hangne app task, hangne hapoh duh paralok don ine PB task, shu click hangne start. Hangne ha PB task hi paralok phi lah ban ïoh ïa kitai application ba kin ai coin ïa phi shibun. Te ine task ruh paralok phi donkam ban complete ha ki timing ba hangne ïa app ka ai. Te peit. Lada nga leit shapoh em peit hangne ïa Washing Well ka ai katno, 6,56,000 coin. Te hangne ka ai 5,57,000 coin. Te hangne ka ai 5,89,000 coin. Te lada nga click hangne ïa WeChat back, te peit hangne ka thoh em, hapoh 1 kynta ngi lah ban complete ine task ka thoh kumta noh. Te mynta ngan click hangne. Lada nga click hangne kan pyni kumne. Te hangne ka ong reach 500 meter and reach, ka ong haduh 5000 meter phi donkam ban reach. Lada phi reach haduh 5000 meter te phi lah ban ïoh ïa kine pisa. Katno, 5,89,000 coin. Nga ong ïa phi katno, 10,000 coin ka dei 100 tyngka, 1 lak coin ka dei 1,000 tyngka, 2 lak coin ka dei 2,000 tyngka, 5 lak coin ka dei 5,000 tyngka. Haduh 5,000 tyngka phi lah ban kmai. To shu click hangne get. Lada phi click hangne get em te phi donkam ban install ïa une u application hangne ha mobile jong phi. Lada phi la dep install paralok phi donkam ban khyndai kai ne game. Peit nga la poi hangne te shu click hangne install. Te mynta nga la install ïa une u application, te mynta nga donkam ban khyndai kai ïa une u application. Te first ngan wait, te lada nga la dep te ngan pyni ïa phi ïa katai waroh kumno phi lah ban khyndai kai ruh. Te paralok nga la install ïa u app, mynta ngan click hangne play. Te lada nga click hangne play, ani app ka pyni kumne, te hangne peit phi, hangne, hand reach mynta nga don ha 50 meter, te nga donkam ban pynlong haduh 5,000 meter. Te mynta paralok phi ka pyni phi kumne em, shu click hangne tap to drop, phi donkam ban pynheh ïa kane reach. Mynta don nang 5,000 reach em, te kumno ban pynheh ïa kane reach peit. Ban pynheh ïa kane reach paralok phi donkam ban kmai ïa kane coin. Da kane coin paralok phi donkam ban thied ïa kane reach. Shu click hangne em. Lada phi click hangne 100 tyngka. Te peit, mynta nga la don shi 6,000 reach. Lada mynta nga click biang hangne 116 tyngka, te peit mynta nga la don 700 reach. Lada nga click biang hangne, te mynta nga la don shi katno 80 reach noh. Te ini i leave space ruh phi donkam. Namar phi donkam ban pynheh ïa ka space em, te shu click hangne pynheh ïa ka space. Katnang pynheh phi ïa kane space, katnang phi lah ban leit shapoh ruh. Te mynta ngan bai biang ïa kane. Phi donkam beit ban bai ïa kane, ban pynheh ïa kane sleep ïa ruh. Te mynta, hand reach nga la poi shi 80. Te mynta nga click hangne tap to drop. Te mynta kan leit shapoh peit. Kumne phi donkam ban kmai ïa coin waroh. Ini coin nga ïoh, te mynta nga click hangne tap to drop. Lada phi ïohi bom ïa waroh te, lai pick re kane peit kumne em. Ini ym dei re bom ini. Peit ini. Ini bom ini, ini. Ini ruh, itu dei bom. Te kumne phi donkam ban collect ïa ki point. Te mynta nga la don biang shi 900 point em. Te lada phi la don point, te bai biang ïa kine. Katnang bai phi kine, katnang heh level jong phi, katnang ïoh profit phi. Peit mynta ngan leh ini. Te mynta la don 100 reach. Te mynta ngan bai biang soh shi. Mynta la don 110 reach em. Kumne phi donkam ban poi haduh katno, haduh shi 5,000 reach. Lada phi poi haduh 5,000 reach, te mut phi lah ban kmai ïa utu coin. Te mynta ngan khyndai kai. Ban pynheh ïa kine reach shapoh doh em phi, itai don second. Itai second phi donkam ban pynheh. Itai dei reach ita. Peit mynta ngan leit em phi ini. Lada phi pynheh ïa kine leave space mynta 10 second. Kumta lada phi bai biang mynta hangne, lada nga click hangne 219 em, te mynta la don shi katno second, 11 second. Lada nga bai biang mynta la don 12 second. Lada nga bai biang mynta la don 13 second. Te lada phi peit em hangne ha kti jong une u bru don itai second peit 13, 12. Kumne. Itai second, katnang bun itai second, katnang phi lah ban leit shapoh. Te lada phi leit shapoh, te phi lah ban kmai coin shibun. Te kumne lada phi download ine i game, te sngewbha ban complete i task kloi. Namar suppose mynta sngi phi download i game em, te pyndep ïa ki task baroh, te namar hadien lada phi slem ban pyndep em, te phim lah re ban, lada phi complete i task ruh, hadien lai saw san sngi te phim lah shuh ban ïoh pisa. Kumne i game ki long kumta. Lada phi download mynta, te mynta hi phi, mynta ne ar lai sngi phi lah ban shim ïa ka por, te phi lah ban complete itu task. Te lada phi complete itu task, te phi lah ban ïoh pisa, phi lah ban ïoh coin. Mynta peit, nga la pynheh ïa katu reach jong nga. Te bha ita mynta ka shim 11, 13 second. Te mynta 13 second nga la ïoh 412 coin ruh. Te phi lah ban watch ïa kane peit multiple, mynta 412 coin em, te lada phi peit itu video, te phi lah ban ïoh extra coin ruh peit hangne easy run, hangne ka pyni kumne. Te lada phi peit i video baroh ruh phi lah ban ïoh extra coin da tu ruh. Phi lah ban double ïa ka coin jong phi ruh. Lada phi khyndai kai em, te phin tip ïa kumno ban khyndai kai ruh. Te phi lah ban install ïa ine i app, te phi lah ban khyndai kai mo. Te paralok kumtu phi donkam ban khyndai kai itu game, te lada phi reach haduh 5,000 meter em, te phi lah ban ïoh ïa utu 5 lak coin. Te lada phi first time, first level ka dei haduh 300 meter, lada phi poi 300 meter, itu dei reach ba nga pyni ïa phi em, mynta nga la poi 90, itu ruh phi donkam ban purchase da itu coin ba phi khyndai kai. Katnang bun coin, katnang phi lah ban pynheh ïa katu reach jong phi, te pynheh ïa katu speed ruh. Namar first time kan long ruh second 10, 13, em, itu phi donkam ban bai, lada phi bai te phi lah ban pynheh ïa level jong phi, phi lah ban pynheh ïa reach jong phi ruh. To sngewbha peit bha ïa video ban tip kumno ban khyndai kai duh ki. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh. Te lada phi kwah phi lah ban khyndai kai, lada phi sngew jynjar ban khyndai kai, phi lah ban skip, ngan wanrah ïa phi next video, phi lah ban peit da video ruh. Te paralok, tang ita mynta shi paralok, lada phi kwah ban koit sa diwei diwei application, check ïa kane video, ha kane video nga la pynsngewthuh ïa phi.